Ka Meghalaya Trader Fresh Vegetable and Ginger Association, MTFVGA, ha ka 22 tarik u Naitung 2024, ki la leit ban kynduh ïa ka Myntri ba dei khmih ïa ka rep ka riang, ka Dr. Mirzil Ampareen Lyngdoh, ban pynsngew halor ka jingeh ki nongrep khamtam haba ïadei bad ka jingshah shim bai khajna be-aiñ ki kali kit jhur ha weighbridge kiba don ha ka bynta ka thaiñ Umling nalor kiwei kiwei. Haba kren sha ki lad pathai khubor, Bah Bristar Mawthoh, President, u la ong ba ïa kane ka mat la pynsngew sha ki bor ba halor mynta la bun bun snem, hynrei kim shym la leh ei ei, da kaba pyntip ba ka jingshim pisa be-aiñ na ki kali kata 1000 tyngka bunsien ka wanrah ïa ka jingduhnong na ka bynta ki nongrep. U la pyntip ruh ba na ka liang ka Myntri ka la ong ba kan sa shim khia halor kane ka mat bad ban lum jingïalang bad ki bor ba dei peit ban ïakren halor kane ka mat. Dien katu ka jingeh ka jong ngi ba na ka por sha ka por mo, te ngi la dep ïakren, ngi dep ïakynduh bad u Deputy Chief Minister, bad u Ma Sniawbhalang Dhar, bad kumjuh Prestone Tynsong. Te hadien kata ngi la don ki kam kaba ngi la solve haba ïadei bad kine ki no entry jong ki kali kit jhur. Bad kaba mih na kine hapoh Ïewduh bad kumjuh kaba wan na baroh, bad don ka no entry, te katu ngi la dep ban solve. Te kaba ar, haba ïadei bad kane ka jinglum ka chna hapoh weighbridge. Bad teng teng mynshwa ki shah pyndih ba ki weighbridge. Te na ka liang Deputy CM u la dep peit ïa ka transport, dep ong ba ym dei shuh ban pynrung, ym dei shuh ban ai. Katba ka jingïeit bteng mynta ka dang bteng ban lum ka chna ïa kali kit mar rep hapoh weighbridge. Te na ka liang jong ngi mynta, kumba na ka liang Deputy CM la dep ai jingmut ban ïakynduh bad Minister in charge jong ka rep ka riang. Te ngi la dep kynduh mynta ka sngi. Bad na ka liang jong ngi la dep, mynta ngi la dep ïakren ïa kiba bun bah ki bynta, haba ïadei bad ka jingeh ba bun bah jong ki nongkhaïi. Te mynta na ka liang jong ngi, ngi la kular ïa ngi ba in sa lum naduh ka Transport Department, naduh ka Agriculture, Marketing, naduh DIG, in sa lum ha kine khyndiat sngi, bad hadien kata in sa lum biang bad ïa ngi. Kata hi. Kata na ka liang jong ngi ngin shu ap ïa kata, bad ngi kyrmen ba kaei kaei kaba ïakren kan long kaba seisoh ïa ka. Khnang ba kaei kaei ka jingshah pyndik na bynta ki nongkhaïi. Kumba long mynta ki mar rep ki dei ban ïaid mut mut. Hynrei shibun bah ka jingshah pyndik, dei kata ka daw ba ngi la ju kren na ka por sha ka por ïa kane ka bynta. Hynrei haduh mynta ka jingkren ka ïaid ka jingkren, hynrei ka kam ka nang ïaid ka jingshah pyndik. Dei kata ka daw kaba ngi wan kynduh mynta ka sngi bad ngi kyrmen ba kaei kaei kan long kaba seisoh. Katno ki krong, katno ki krong. Teng teng don kaba lum 1000, don kaba palat ïa kata. Teng teng ki baroh jaka ban ïaid to ba sngi ki hap ai la ka ai noh. Ki ai em bad ka receipt bad ka ba. Haei ba kane ka ki jaka ban lum khajna. Kata hapoh, kata ki sha thaiñ Umling shatai, bad kane ka Khliehtyrshi, kata Shera, kata. Na ka liang u Bah Henry Dkhar, Working President, u la ong ba bunsien ki nongñiah kali kit jhur ki ju shah shoh ha ki briew kiba don ha kitei ki weighbridge tang namar ka jingïania halor ka jingshim bai khajna be-aiñ. To ha ka jingshisha ïa kane ka jingïalum be-aiñ, ïa kane ka jinglum khajna ïa kane ka kali kit jhur, na ka por sha ka por, ym dei shuh mynta ba mynta. Namar ba teng teng ïa u driver haduh kin da ïa shoh ruh. Teng teng pyrkhat ki lada tam tang 100 kilo jhur, ki la ïa shim 1000, 2000. Ki la long na ba shu ïatuh beit, im im peit peit, pynbieit ba step ki la shu ïatuh beit na kali kit jhur. Na ka por sha ka por ngi la ïa complain bad ki pulit, haduh ki heh sorkar ba dei peit ïa kane ka rep ka riang ruh ngi la ïa complain beit. Kam seisoh namar ki shu buh, shu buh ka por, ka kloi noh ka kut noh ïa kane ka aïom ban ïa khaïi jhur kaba mih na kane ka jylla. Te mynta ka nga kyrpad beit ïa kane na ka liang ka sorkar ba kan shim khia ïa kane ka kam, namar kam dei shuh na namar ba khamtam ka surok Sonapur phi la ïohi ka long to ngim ju lap ïew re. Na ka por mynno man ka por beit. Ha tang ha ka block ngi sa kut 2-3 kynta ka la bam ka por. Hynrei lada lap ha kata kit, lada leit ha kata kit, la poi ha kata kit, ki check ka challan, ki ong ba overload, teng teng ki ong ba high load, ki pynïeng ka kali da kynta kynta. Lada ngi kren ngi na ka liang ki nongïalam ruh, kim ju shim de ka phone. Ngi eh bha ïa kata. Te na kata ba ngim ju ïoh ban ïakren ba kim ju shim de ka phone, mar shu ong ba la phone na ka liang ka stem kim ju ïarah de ka phone, ka mut ki shu byrngem ki shu shoh ki driver. Te na ka por sha por ka ju jam ta te kam kan sa don bad ka por namar ba na ka liang jong ka stem ngi la ïa shong ka general meeting, te ngi la ïa shim ka rai ba lada long kumno lada ki ïaleh beit da ka bor te ngim marse re ngin pan jingkyrshan noh na ka liang jong ki seng bhalang ba kin ïarap lang khamtam lada ktah hi u nongkhaïi ka mut kan ktah hi u nongrep. Namar ba pyrkhat phi tang ba ki ïa bat kai tu shi kata kata ka mut ngim lap ïew shuh re. Plus ka block hangtei ha Sonapur. Ka mut kali jaka ba kan poi noh tang la shai step ka poi noh la shi sngi. Ka mut tu jhur la duh noh hi. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.